Ki jingye kren ki bakerpang, bat ki brio ki bakerpang. Na unong patai syapi ngiwan ra kanang. Kublai pi barok ki parlok ki ba jupet bat ki ba jusngu tanat ban ap ye ki khobor ki ba ngiwan ra na ka kanhun sungi u nong pathai tena ka por sa ka por bat man ka singi ngi juwan ra ki khobor ki ba jaha keleng gari ka sijentia teng ngiwan ra ru ye ki khobor ki ba kum kine ki ba ngiron man ta ka singi ka ba ngi jet ya ki riurong ba bat lese ngala banong ki briu ki ba ngi don kam e ban wan ra ki ba kum kine ki jingi kren tene ka singi ni dan bat ngi hingne ya iwe rang ba bele se kam don kam than yang ba ngan ai ga jing penithu mar bude briu rang ba belatri ya shibun ki kam ki baide bat ka imlang ka salang ka shnong ga thau bat kumno bani le ban kentiu he ki kam jongo kai per thei hari po district te ngi dan hangne bat ngi ya ba plila tu so te kuble shibun rang ba ya ka por jong pi ka ba pi ai ya ka por ban ni kan bat ngi ya kene ji kan kede ka bangi ai kerteng kum ki jingi keran ki bakerpang bat ki briu ki bakerpang tingi pediang so bhai pi cha kene ka jingi keran manta kasi te khendiat na so bingin ya chakmat ka jingi keran me syukwa ban bu tang khendiat e kum ka jingi ya stang ka jingi keran mo chapang ka jinglong khana jong pi he pisan kumno hagor kom hadu wa pinda dan hagane ka por ba manta to kubli sibun ba rejit nakaliang jong nong pathai so komen ba yo e kene ka benta ban ya don lang bat phi ya ka ban yo ban ya share ke e jing long jing im kumba pila kali chapang ka jing long khana jonga hoi ngan na ru ngadang re ngala don seni ngilaya he ngilaya san hang ne ka shong nong po propar hang ne hi te ngala don la ka long yeng ka long sem ka jonga hang ne bat na du ka jing long khana ngala im hapo ka jonga ne ka shnong bat ngala bat ru ki kam ki bobon ha no ban ya tre kam no ban wara ya ka jing bha hapo ka kam shnong kam thau te ka long ka jing ya lenti ka jonga na pendep ru ya ka metrik ke jonga hang ne hapo ka na ka school RBP mo nya usnem khat khnai spa pra phunriu na pendep ya ka metrik ke jonga to na ka to school ya pas bat nya don be hang ne bat ngala he lasan ha ka snong po ta ka long ka ji ya lenti na ka leng ka jonga pila susu ban batai khendiat sepangga ka junglong jong ne nongpo na du kita ki por ki ba khaman swale se la dangi phai tangkumba shipos nem lane khat san nem kisnem ki ba let no bat ka jingi pher ka ba khambun bha bat ki jing sa jing kan ma spi thare khandiat kan sai romba sibon kita ki jing ya pher ka don ka ba ladangi ya compare na mar ngi la im la he la san na ka snong ka jinglong jingban jong ka snong ro ka la pher bak lebak kene ka generation menta ba ka generation ka jungi te kam ya hap su ni la long sabneng sa khando ha ka por ka banginang khana bangi ngidangi im ha ka sisur sidur padon kini ki mobile ke perthai bom tip ya ke perthai ke badong ba ngidang sep tieng be ya udeng sempat na ye mo hakapor ke jungin re mentapat kamong su kumta bat kala kelabak labak kumang oi phi men suate ta magin mi na yeng sa surok ro kam ngila sep tieng na mar bangi tieng na makadon ka jing penting bat ngihap ban khot iki men be kini lam ngi sa surok te ka jinglong jingman jong ka jing im jongi ki por ki ba men swa hang ni ka sonong po sisa lagi compare kalong lapher bak labak menta ngimyo syo itu surok ubarim mo lawan ka ni ka surok jo ka ni ka furlin mo ngiong ka ni ka menta ngilon ka furlin anong po te mensua ka ni ka sonong po jungi ka di ka yoba ngalaban oi fi ka di ka yoba yosan khamtam na do ka manu mastep adu menmit kamu adu khadar baji si baji kadang don kayo hang ne kamot bakini ki naik super ki boss ki bawan khat swa kan ni kadong po kadap pindap pini ki dukan so sudah baru arliang both side kan ni surok lai long ibarit bakanaru ki boss ki sange hang ta ndi tang ki boss iben ki trok ro mar ki trok mansor ki bon ba ki trok ki luyong ta ma kim dei kum ki trok ki bakhat arsaka manswa ki trok ki bawan kitang ki dei tang rusaka mo te nyar bani manswa ngi ki ni ki asuk lailan menta pidang yu in ringam ta la khamnyar ban i ki asuk lailan ki tulane mo lan ki forwell ki bang i menta ki lami ki dampar ki lap her garu na do ka rukom ju ki kali ro lap her kani ka sunong po ka dei ka yoba la banong manswa hangne ki briu ki wan nakaleng ka perthai ki mo ki rung ya ni ka sunong kan mar ka lalong ka udono jo ka ri boy district ka ka gateway ka bala ban rung sepo jong kanong ba sulong bat nang na sulong ha ba ki le ki bos tura lan ki bos ki balik sabar ki bacengai mensua
lakalong sepo North Assam lani se Opar Assam lani sepo Tura kisahnya dot hang ne bro khoi bat hang ne kadi kayo ba he ba kini kinong di dukan hang ne ki imja ba por mansua te manta kerkam don su kata ke kala bak lebak ngoi phi ngadang kenmau yo uni uding jeri ubai ternat ba bat hatra yung tu uding jeri ngi juri tengen bat halo how to uding jeri naman gidai khna ngide gi bay sternat awan sem bon sem ma ne uni ulum bodon hang te uni ki khot ute ulum kenya ane po sonong po uni ulum uba mensua ki kenya ba kini ki nado ki badang long khasi ki kenya khamtam kini ki dakhar ki julej ban kenya how don ulum kenya ngiong mentang itip budi ulum warto mentak turis department kan wara ka project hane kila khot ya ka tendar bar kan salong kuwi ka biu ka internet banre ha ki por ki mensua ni ha bani ada kejat ni ha biak ni khlau dipingin ya lechong tungin pek ni pek kai bi ya mane ki dakhar yo tu mau nei kena na mo kira ka dut kira ki dut siklong ki the ki don ki thliu tu mau ki the ang ton ta ki thep ki pisah kutia ki sanaya ki spunaya ki suka ki the ang tu ki mane ang tu ni na kena pate ngi khro itu por puja ngi lem no ngi don ar laingut ngi lum to ngi tak mengen yo isingom NP isingom NP kan hak tu por ilong ngi yo akbor si suka ngi yo isingom NP ban yo isuka ka ba ngi tingi hak banya sop nang tu perlok mo tinggi bedon sanaya tu spunia ngi la yo banit hit de ngi la hit itu don sauteli ti kemot ngi don rengut ngi la yo daj mak khadat ki tha lang ne ngi situ khlau te kemot la dambet ba tingi la krut usit becrong ba bakat ne ye akut lai put ila bu akmut ila perskem ha tingi ya klong gitu kisak gitu ki badambet te tingi lawan nang te dong kapor gi yo lai tengka we sau tengka kemot kitu sanaya kispunaya kisuka ki arpunaya te tingi la yo nang tu hang ni harus surong nong po ka don atli gidukan ki bapau nama kawe ka ngi ong ka matri bandar ba kawe ka digare restoran ti restoran ka amit kawan hadin mo mensua kam don ka amit ka don ka Ganesh bandar ka bau tu try amit udon dukan berit nang tu tingi pat ngi sternat banwan hang ne banwan bam hang ne naman ngi wan bam hang ne ti kila ngi la yo itu pisah tingi lawan nang te mon ngi lawan di sang ne don ka por ngi kwa ban li bam singgarai ngi la le te po Ganesh bandar kemot tang lai teli gini ki dukan ki bahe anu po don ba kawe ka dukan kong mauro ngi idon hang ne kong mauro ka don kini ki don badon jaka hang ne katar ko di kedukan bagi khot kedukan first class yang first class menurut kita kedukan ke badan kedukan first class hangta gidon ide ki grocery ki de bat kadon kedukan sya gi kadon kedukan sya kan ke bagi de sya ro hangta te kin si khot kedukan first class nomor tu kopor nomor ime jo nga itrenos tingi te na hospital na dispensary nong po hang ne first class kalajan ba nomor man bangi don ke republic de lan ki independence de te doktor ijualam yang i bandi syang tu po first class ne dong kapor ngi wan po matri bandar bandi sya republik de te ngi khana tingi layo ba commitment tingi ngi dong ngi dang ya dekat khana kata ka jing dekat ba ka jing sip ting pat ye ki kimi ki pa te bangi wan lang te na khlau ngi wan ban ra ki tiang ngi layak kemen baik laki-laki hamot kamlut shoot to pisah namar ba sifune yang in bam senar ngi mla to por ken labon bau sana por gi wan kata ka jenglong ke jeng lenti suki ngilaya he ngilaya san mo ka dikasong nong po kadang ya kum tu idukan kidang bon te bat ngan ye thu ifi ke jenglong jongaro adin banglayo breu naru ngala tre ne ka kam bande so turun nong po di sotrun ngadi so turun kadang don ka restoran itu bisnem te kedai kisnem bakala khandai pho hausnam khandai pho kan no ke di sotrun gitu mensua abang ithiet sikuri usot turun ithiet udon kini usot turun ki bahe ki bagi di menta ki la direm ha menta ngiling ithiet yu tu kador lai tengka sau tengka we kemot we usot turun bahe te kemot sikuri ngiyo san pho ki don ru pho nyo pho tengka kemot kapok kan nyo pho sikuri mentar tu we utu bahe do kan kalau mentar tu we mentar tu we phimyo so menta aspa tengka menen don ba ya wan bat ngan apo borni yawan po kiling te nang po samangla ithi sotron aspa tengka si jur telah si dai la yo spa prapo to ale te ka pher kan te bat ka jingroi dak por mun suate namar beli ka jingya ba kini dukan sotron roh ne namar beki bos ki sange ne nong po propar ne namar khani ka don ka main station
Apa kiwan sange kini masya ki don ki Meghalaya Transport bat ki Assam Transport kini ki bos kan. De ki lawan ki sange hane ki tang suyarong ki bam sok turun bet. Ki empat di sya kini wan pan sok turun bet. Namara tu por sipis sok turun sitingka kemot berben ba. Berben ba. Te tu ko por ngi la ding ngi ot sok turun bet kini ki ti te ki trot ba. Masya kan. Te kajing long kum ta kar kum long jongan ni ka sonong po kasa kelas suki namar ba la yo susrok bakam he hadin bawan kanika projek jongan nika an hai hang ne lengba kanika distrik ke jongi kelawan ke jing kelangi la du no youtube beauty mo ya ke jing internet jongan nika sonong po hang ne pinyo sngong ya kita kasem ro pinyo sngong bat pinyo sngong sibon ba kisem hang ne hapor ba ki wan rop hapor bo mi le tu so jong tu ding jeri ni pinso internet bat ngipat ngiri tengen ba yang tu hapor liur kum ne le ngiri tengen bang tu akan mau mensyua gitu kena kadon kene ka cinema hall apa nong po pila kinte ki cinema hall ki di video hall video hall ha video hall ngaru ngala penia hi ke video hall mensyua la de we tang ba satu kupor ba nikong kadon kan no ge ka kriat kan no ge ka screen ka baret ka screen ke bade itu i TV i baret mau ka di ka TV ke baret namar mensyua te ki penlek ka ke BCR ke BCP kawan hadin ke BCR nikong kami syua ke BCP batet tu ki kaset mo te kitu ki kaset katu ka ningkong de ngikot jong kadon ke video hall jong upan jabi uni ulok jong kong abidaw bala khlat no kan tau panjabi he maswa te ba koi pat ke video hall ke de jong ba rom hang te po masjid mo te ngimla ngin dai ngidang kan mau sai tu ki por maswa pitip nem ho sem prapun reu badon ke world cup final aba karung ka Argentina snam you 1986 prapun reu te kai ke baja hang ta kanong po namar hanong po duna ba very rare ki badon ya ki color TV ki badon TV belakang white duna ba tingi pat ngisa po kotar ne stal te don tingi doktor badon ka color TV tambakan lip no ka light TV kai ke baja mairu i doktor ila tension ba di doktor Nazari nak ma ba ilok jingi de doktor ding dok idol arngot sikurem ki doktor sudah te ngilai keluar bom don line tinggi ya lek hang tu apa ke video hall jong barom utap ule generator ni seputing kau siam ngi tem pisar pensir di doktor ani like sudah nyok bisa ngi prapun rew nang ilek metrik te usna ilek metrik te kata de filik pe hang tu job ka di sana ba ya shat nak du na poi hi enjoy ba namar hai tu kisnam perkhat ma fi ki duna ba ki TV ki badon TV hanong po kemut ki bala ruspa ba ki badon cycle ngili school nang ne nah nang po RBP kala jengai mon te ngile nak step nang ne dong performance ngi ya pan de ki cycle ji nomar ngar ribabun cycle ba tu ki snam ki wan school nomar ngar hanong po te dong po de kimia ai ngi la sim ngi wan la kawan ngi ra wan bamjai ngi ibu biar tek aju tama hak tu ki por perkat pingim don ka jing sneu amdon ka jing show amdon ka jing ka droi te kiniat nginawan biang tu ka video hall ba mapi no kumba kanut ki biri set pet goi ka show ani ka show te ka don nadu mentu kibu nadu khadoi beje mstem ka ba khatwe inta ka ba si beje ba ka basan beje lai show si singi ki ai kano ngut gi set poi gi biri tapi te ka semam ki dap ki hall full back te to ko por pi kanong po kam don jaka banyo ban pe film mo ki beri ki badon pisah ki badik Shalong to ko por banlek da ka roadside kadon ka boss ken na nong po Shalong ki sim san ka roadside by boss lek san one san kemot da pidon ka san ka la paho le Shalong la yo pi film namta kan te mangipat ang julong kena ngimyo om kita kilat ro kan banlek nrei damar bangi slur ngilek la ka lek te ngilek de kitrok ro ha kitu ipor ngani tu ipi kisim artengka wei bro ki kamai ba kitrok kini kitrok maka ket duyong deh artengka de kim pelai lah kin simbe te ki film ayu baca penibah ponong po film Hindi gini ki film yung mitun ini yo gini film Hindi Hollywood kan ani berlawan lagi wanted lagi film yung mitun le te ananya rush bah ni kan mau kan gini ki film yung Sony Doll gini gitu ki film rim ibangiru ngirayo iban page cibon ki film namar ki don ki video hang ne te ngelek ban pe film hang ta tang ba men met jan met ka don ka film fareng ki ai ki action film movie te jan met kata kalong ka por san beje ki pen e kata
tok hendiat ngin poisa kedeka ka jing bentang ka bangi keren na sku ban bu kene ka jing kelima kum briu banadu dang kipor ke bang khamun swa pila he pila san hanong po pila tip bahai kanong po ti ka jingwan kene surong ba kalapan kelut bahai ka lek kawan jong ki bebun kinong lek nyawan ki banambar ne ki banane lokal junginang neru kala kelut bah tenrei ki jingdon jong kene ka service road ru kede ka benta ka ba lai rap tenrei ka jing dheng kali jong kene ka service road kai ka jing i jong pi kene ka jing na ka jing mi kene ka jing sakut plat jing ka jing sa ngi sukmen mo bangila yo surok bahe mo long keluat kamtam kene ka nong po town jungi kene ka bangi don hang ne ka ngi don ngi layo kene ka service road re kumapi ong mapi menta hoi ka jing dheng kali ka long ba hadu kata-kata te ka jing sa ngala don ka kam snong do ki por mucha maswan kene ka service road ngilaya persyang ban penbek kita re ngi ba ka jing telot ke kom trekam ro ka don hangta nakaliang jong ka laban long nakaliang jong ka snong plus leng ba rengkat ba ka town committee na marakan ni nong po na do ba ka lawan ka district kum tu tinggal don la ka town committee hang ne te ka jing do ko jong kita rengkat ba ka jing sim ke bam sim la sim kia jong ki bandai banyak konsol ane banyak selok bat kini nakaliang jong ka traffic jong lane no DC lane nakano no kaliang kan banwara ya ka jing kelut hane ta ka kam sim la don ta ka kolong kum ni bat ikitu ki ya kitu ki stan ki bami menta namar ngani thu ipi ka por bami swa mangaro ngadon oto la jong nganyat oto ngalade ru presiden jong ka nongpo oto asosiasi ngidi founder member ki basdang nengkong ya ka nongpo hai ki snem khandai fuar khandai fulai ngaladon li oto la jong tipor te ngadon ka long ye long sem tak ngala kamai da ko oto te tu por ngiat ni thu ipi khandiat ngi thiet oto ro tang ka dor ko oto life ar hajar jang ali thiet life ar hajar hoi manda thiet nak ko kiting ro nau tu nak tu ngathiet dan te mentapat ke lapoi dikilang te perkhat mensua kadang duna kadang biang te hadin belawan kan ka furlen mentai ki utu ki labon pelan te ka jing dheng jong kan ka de ka problem ka ba ka snong hi ka haban sim ya ka responsible ringkat ba ka town committee ban ye trilang ba ka police department ban penbit penbiang namar ba nganong ye phi ba kini ki sumo lan ki auto ki badon hang ne menta ki haban ye ru lan hi ki haban ye bu hi gitu ki stan te nakaliang ka traffic hoi ki suwan ban pej ban yun re kam dalong ka ba pen scam ye kam long system ni mensua ngalalong teng u office secretary jong ka nongpo town committee ngilara ye kini ki kali ber khoi hang te po kemuda kan mar kane balawan kene kemuda kane hang ne po khrum la re sim la ban petrekam tu hadien bangila no mangi te kamot kam trekam su to te kini kila ya set la ka jong nomor ki ong bakam don ka main re la dam pen million ten long sono hablong kai ga jinge try ban ra ye kini ki kali ban perlong stan na hukum ga stan hadi po khrum jong kam don jinge e ba man ye thu e fi ba rijet kanum don kanu no problem la da ka town committee la ne ka snong ki try lang rekat ka traffic lang ba udisi kamut kitu ki kali kin rung kan khandiat kin rung hang to ki bamla ti khanang ban yo I space su iki auto ki don ki auto menta ki bale chane sya than dan kemut kini yang stationeng itu ki kali ki bawan hap wat ti ka jaka haban wat ka syong ka jingrang jong ka joginong penyai hapo ka town committee rengkat ba ki snong rengkat ki bahap apo ka nega nongpo area kan kamtam ka nega nongpo station nongpo proper le kal ngilak him palat ngimdon jaka su ngimdon jaka namar kini ki basyong yeng haru surok kimsim la sna parking ero mo te kalau diban perkhat kum kata badi bandon ka parking ke bobiang mentang ai bat kajing ke bawat mangiro gibeti ki trashong ni ko pon ki khumia mai ki driver auto lane be ki sumo lane be taxi te namar ba ngetungku haka jing blok ka lenti namar ini service road ibaret te ka syongpat haka jing penbait lang lada don ka jing penbait ke bebenia ke bebiang kamot ngai ba kan kitu ki kali la ban long kin la ban yang haka spesifik ke jaka ka ba kita kipas senjar kini ban suk ban kiu beken menta pek kumang dengan anu sai pi hang ne hajan jok ne ka sinot riboy sinot kadon ka sumo stan hang te po mudaru kadon ka sumo stan tibale ki don ate balik melong be highway kan long bakan suk ken ke balik nang ne syulong mo itu ki kali ki balik hier si po petar khma an su anu sai pi ki yang sene kaliang balik ki miang sete kaliang teh sejan DIC kemut kan suk nang ba kitu ki area ro kin long develop kalenti ro kan kelut kemut
kan wan hakata ka di bandon ka look out ka ban la ban penbiang ken ya ka banora ya ka jing keluat yang ne bat ka di ban ai ke instruction ka biang ya ka auto association la ne ki local taxi association la ne ka sumo association ban ye trilang ba ka town committee ban ye trilang ba ka liang ka traffic banora ya ka jing keluat ya po ka sor kan ni ka la di ka la jam ma namar ba ki briu ki kali yang ne ki wan ane di ki popo hajar sisi kalalong kum ka namar gede kanong ba Gede kanong ba, gede ka pedang ka kiniwan teknik kita kejui ka kom perkat ka ba ladangi keren ka traffic jam mo te kumu rang ba badan bajudan hagi kenhun kum ki noilam senang mo kini ki footpath ki balabu ban yai kijat ki bru ki bom kam degi kali ki babun gila asya pun kalalong kum ki dukan rit jong ki basong di kwai di so di do e kinan tai pidan yu ban halar ketu kade Haji saya sibun mah kidon ban ya thu itu ban ya keren te kene ketika we problem ke bakrit hapor banga adon po kam snong bam sing dang ya ba kam snong bi ba bulung do nong pers orang ba snong te adin basil ng laya nya tri tamba mostly ke por yung babul tawa nilai keren por bawan kene kan hai sini ba pentri kene ka surok furlien te ngadon po ka town committee ro por ba ka nilai fi ka beautification ka don kat kum ka tu ka project ke jongki ke baki sina kan ni kanong po kanlong ka win ni ke develop hai kan ka sinong banlong develop ha banwara ya ka jing internet habakin sina ya unu surok kan don ka footpath ka internet kin don ki railing ki ban pen internet bakin don ki foot flyover footbridge mo na siliang sa siliang katu nilai ya di mana do por mensua bat ngai ba kata ka diman mentang i kala simkhiar na kaliang jong ka KSU nilai don lang ba ka KSU ni ai ku play ya kan ka seng KSU ka jinglam jong u ba kharkam ni te nilai yo ban ya don lang ban ya keren lang henre ka wei pat ka topik hang ta ngim sim yo ban ya keren ba tu por ken namar kan footpath hang ne hapo nong po kam don show footpath hapor lior ngan ong ipi manta ka de ka por lior sampai apor bom house lam tang si kenta la ni sting kenta adap yang ko tinggi lah ya keren nak la stress pa nak liang ka do basnong nak liang orang basnong bat ka isi 8 sngo ya kene nak liang wa melir mensua la ya dan inspection nak no ko por jung doktor di lapang bala khlat no ilawan ban inspection ya kene ka surok dulu mentah ka por jung ni u meral ru nu MLA bo mentah ru ngilaya le ban inspection lang nak liang ka snong ka taun komiti rengkat bunung mikmat pat ngila ya ka pressurize pengkat show DC bo mensua ba de ban penbahaya kan ka footpath namar kan ka footpath anong ipi ka don kanala sapo ki sinatang debat ke basusi ka long ba karukom ai kam ban sinai kan ka footpath na katuka ramki company ka bo mensua ka ai man ye ki buri bom de ki kontraktor te ki bom na kontrak ta kadau yesna kat bo manuri rakam de ka baskem tengi iba kan ka long immediately ba kan ka department jong kene ka no nakale kham tong DC bun pej bahai kene ban wara ya kene ka jingkulut yang nong po namar menta habal adon ki footpath ni habaniat nak serok ba namar ka footpath ka lape la ha pi yo pi yu pat gidon hang ne hajan ka khmat jong kene ka bank apo Apex Bank ka don ka accident ka bawan ka we ka truk kala rung seto kala ayu hadu menta uli ramki la ni nak mde ramki syuk menta bo pej kene ka kana hai badon ke bapek nam tai kini ru kam sim la le ere kim sim lawan ban pen clear kim sim lawan ban pen bahai ka tu te kata ba ke efek bahaya ka le kawan jong ki beriu tak kadang ngimban sing hab le tu syak lembut baru ka ki auto marlabun plat ki auto te ka baha ba ka snong ka ban sim kiai ka ne rengkat ba ka taun komiti rengkat audisi ban pej alor kini ke kendian la dangin Kenya ka jing kiu jong ga nongpo na ko exnem cha ko exnem lani la da sim yagi sansnem shubu kala nang kiu bha te company ya ong mo hab kiu jing bhar ga jisni ro kai kiu lang te kai ga jing jup yagi ni ki samla jumi ki ba ponong kam shibun bha ga por ya ni ka social media ka ba hot ka social media kam de ga basniu la da nginang ban ponong kam te henry ka yarap ha ga ju por te la da bakala ban ponong kam ka pasniu pi tu ka ipidan ban hola kata kepercaya kala no kepercaya juga social media mentah take away kung we ni ki rurang ba bangi tre kam snong kam thau bangi tre ru kung we ni ki social worker po ka district ya so kadon ka jing kit khlie ka bangi sngo kadon ka
kabangi hap iban sim hai kani kabanta kabangi yatre hiru kumno ban wara ya kajing kelah po kasnong kathau ban wara ya kajing bha ka jo sok skai namar ba kumba philayat philatip mo ka perthei manta ki khana khun samla ke jungi ila ngop ki drox kata de kajing di bastang kajong ki sisin ba kila ngop hau kenja no kenja po chu drox bat sin ba kila ngop hau drox kila syate syak khom hau drox kemut kala yaki kani ka sonong po jungi kala long kumta ki bubun ki khana samla kila im ha kajing syate ha uni udrox om tang udrox kakian ngi keren ya kajing shisha kani kanong po kani to ipi ha kapor jung i DC balalai no i bala song thai manta i RB susyang nilai trilang ngarong ya trilang badi tengkat bagawai ka seng RBWF menchua nilai trilang ban penlong dry no ya kani ka sonong po na kajing dikiat namar menchua la ima palang kajing dikiat te hadin kata lala ban weng ban pensange ikiduk ki restaurant ki bedikiat non syang ibun ki dukan bedikiat te la pelong dry ya ka peuse na kata kajing khang ya kita ki wine store menchua na kajing khang ri menta ka ki baja ki lokal ki bami ki dukan kiat ki bagi di plastik itu ki poko Poko. te mdei tangkata ki dukan kiat kajat kiat pareng ayu ba pempua ke ba rem tam ke ba tatam anu po punyo kalau long open pelat mentabat pindalek coba bandrung ngali ngasa tu kadong daung gitu lobon gitu kan kiat gitu pet yang ni po objek ngisak keren mengi ke sono po te kane ke de ke we ke ba ngi ba ka ta ka penjot ya ki khun samla om tang ke snong jonga ya baru khoi ki snong ki bodon hapo jong nong po area mo bana baru ki wan ki ong nong po yo ki te ka de ke we ke bas sneu ba ni ke long ke bangi hab ban ya keren ba nasi keren cipo kasong ya banyak tray bahalor ini kan nuba bangin ban khang ni kita gijing sneu te ngai ba kini ki khun samla jungi namar ba ki lai olat ban le bedi ban bam bat ka perthei ku bang oi phi ka perthei jong ka kini ka social media menta lang ba kini ki mo ki mobile ki ba ki le lang ba ki internet bat ka jinglong ka jing man kani kala kata ha ka society as a whole ngai phi balai kata mengalamat ngalayui wat hayeng la jong ai ki para marjan para marpang ai ba ngimia don porsyu mat mangabi ikurim mengini syong menya keren bahai ki kami kam sem namar gila lamet i mobile ki sila lamet mobile ki mental ki khenangi ki siat ki syong seklau kim le kim chep ting syu bakin syong halum jing tep ru bakin ya phasiat lang to kitu ki ji kop ji ne sob ji gitu ya siat gitu te basir khai ba to bat ngah bangawan jing wan tu ngasilap iki brio kena samla halum jing tep ki syong ya khala ngapa nganang belayu kita gilo kumta dah sengap ba ani bilek game video game te kane ka de ka ta ba ka penjot ikon selahot ka we ka pan ki mobile la pinang ban penun kam kaya rapa ka wara ya ka jing sempang wara ya ka jing sungtho bat kayo piyo sibon ka knowledge hare la da pilek pat chawai pat ka section jong ha ka mobile sekil benta gi basneo ka mot ka to ka tan ya pilek kata ni kan penjot ni ibat omdei nang kata ro ka ba ngiui ha ka society ka ba mentang ka ba ngai social kai ba bagi kmi ki pa ye ki khon ki baret ki ba sistem arsnem ban pentien ja bagi yam ada ke mobile pen i video pen rap pen i itu ki buat ki ba ima itu lagi jirai ba no bikin page bikin snap ban sepentien ja katu ka kata ba nomor virus sang tu besar kai ba dekat ni ke generation ke bangsawan ke dekat threat na ke banta ka help jong kanika society ke bansawan makata ni haban ai ka awareness ki kimi ki pa ki haban le ka awareness kim di ban ai lai lan than ki mobile si ki khon mar ki khon de ki la poi tang riu nyu snap ki la pang khamat la trace ka kansar ngat skejing pang ayu nomor kanika vibration ka bodon ha mobile ka besar khai ba ta ki jing ma kan ki bangi haban perkhat ba ban ya lang fiong mane ka jing penduk ya kini ki one shop hanong po Mensua di Keladon, ada teli nilai teli ngasok Keladon ini one shop mensua. Bondet Keladon. Ha itu. Te hadin gajing pendu kita giba kam mensua gi one shop, bat la kle ruban pli kenika one shop ka weh teh ha umrang kesai. Te hang turung i ba ki pai ba sunong ki kenhun seng ba per ki kenhun ki ami ban persya ya ketika one shop. Te pidon i bodong pat ya ka one shop ni persa kat ba ye gini dukan bedi bian mensyo apa bedi bian kiat ki kat badan kam hang tu ki tang long
natrai kam bakala yang abangan ong kata ba kasinong bailat ni keren. jadi gibor pulit exercise ni gibailat ni pulit ni giba yuha kati Em gidukan ketika business purpose yang ubri mo buka ban set up ya kano kam don problem. Andre katu habang laring ya keren ya kenika jing jeli jong jing sneo po nong po kan. Namar ba ya ke la yo lut yang ni. Te ngasngo ba mengir ngi la ya keren hi po kasinong halor jong kini ki hanong po lade hi bandon ka wine store. Beling ya keren ya kata ba kini ke bapa figdon ke wine store utu unum de kia ubade wine store ke uhab ban ai kia di khna ba khat prasnem seneng ne arpos nem ne ta sene te kemot hangtaro kadon ke jingrap khandiat namar kini ki khna bilut arpu we ki numio ar ban thet kia ke ban ra ban id la da parking haban ya kata ka sistem bagi di ban ai tang kita ki badon id ki badon ke ban pensisya kata ka snem ke jongki teka taruh kalairap bagi kena ibarat kinumyo nrei te hakini gidukan te ukna khasan snam khasau snam pa ukpa kemet kia denga lali thit kia katu kala penjot te long bahi kai te katu pi te nga sngo ba katu hoi kajing khang jong kitu kisnong hang te kade kajing sngo jong kisnong nginumla ban keren ya ki namar kisutho yala kasong ma jon namar katu kasnong kabamton badi kia hang tu tikim ku abakan wan kum kata te ha kata kapat tengah kerja ni tu kasnong are mengi ku mani nong po telah de bandon ong ni ke kamat don ong ni marhang ni ya ke kiwe ki long lai lan te belim ai son ka wine store hadu kan pi yoi lane pi don jung song na ka jing bun palat jong kini gidukan dikian ani kelak tak klaim license ani kelak tak pula kini gidukan kiat ki badon po nok po kala pensniu ya ke image jong ka dor barsno kala pensniu ya ke image sungi habalale la pensung thu ya ki kim sung thu ani ba e ba kani stang katai ke lenti ka long ba ka dor ba snong ka ban simi ka rai ka ba ka we ka rai ban rat deng khong lada ka umran dairi ka ba hakipor ki bangi dang ya samla rang ba mengi mensua ka de ka ktem ka de ka jaka dikyat ka ba shirkai ba lada ka ta ka snong ha ka jinglam jong we ni ki rang ba snong iba lam mukhem bulong perlok jong a kilala ban penduk de kane yung yang ni lada ka snong ga yetli ngila ban penduk i jing seniu barok hot kade kata hi ngidon kami ka snong bakan yetli balong kumi balong pa bar samla kata hi ba kongsan e kendiat nginong ha ga bai de bat drugs kuma pi la mai kendiat benne ka jing bun jong kini ginong di drugs khamtam he nong po jing ru mo namar ba kan chong no ka ribo district nong bang ne ka nong po jing kadi gateway ba ki bru ki mana bar ki rong ki rong ban ha kata rong kami kadon hi ke jengmen toy jong pa ba nong sang snong kadon ru ka jeng sni ku kata na ka jengwan jong ki bru ki mana bar ti lese na borni ke beren ka infiltration check gate hang tai kilaban talasi ki bru ki mana bar lada ki nom bakin ki kinle cha silchar kinle cha ki state ten ki babon ki jeng sni ki kut no stenglenti hiar no kita ki bru ki bon ra kum ki drugs te ha ka bede bat kata ka banta pada pidon yu nong kum ki jinge dana tagi kata lai te ka bangi lai hi mo ki drugs si wan nak te nak ne ka nampo borni hai nak ne ka national highway to mo gateway to mo ti kumnu ulai kamot ba hangtai kala don lupa ka setting ke jongki kitu ginong de drugs nong kai drugs ba kitu gi lokal de kena kumno ban pelaj ki de kila poi po bordi ki rung no ki lokal kali ki wan seni fimte tolong kata rukom markilinti tu kila ambi mo nasiliang kadiang nasiliang kamon pila ban laj ke to ka infiltration gate ru barahoj te kum kita lagi don te mostly ki wan ki rung ki kali lokal te ki wat poi nong po la poi umling te ladep kila siu bai kali te kila wan hanong po te lani kum nem nanong po pat ki sim dak we ka kali gile kata ka de ke jinglong jo kini ginong di drugs ngai maka kata ngai khuble ya ka police department ro ka don ke bang isu ba kilayo ban ses kitu ki skuti lani ki bike di bawan de ki bike lani ki kali red ki bayo ban telasi ban lap kitu ki jingdi yute te ngidon kam ha bakal department jo ka police department ro kan pengor ba lor gini mar uni drugs udi bo penjot ba ki kena ani ki jot namar ba kalalong lai lan hadu kata-kata lara ka strict ba ka infiltration hang te lara kalong perking kan ba pi perking ujing sni urung hi nandi na makmat hi urung na kan ono kalenti nama kata ngidon kam menetrei bat ki bor senong om tang ki bor pulet bapli ki numla ki bor senong ban pengor ban pentip ken pi kani ka jingkem ki drugs ki kena di drugs
kamlong ke balong lai lu te namar bakadon ke jing perking hang ta bat ladang ngilap iki nong di drugs ban syok ngi mla syo ban yung ban susneng yaki nyap ban kro yaki nyap ban pedi yaki to kitu namar kena ubadi drugs ngani thu ipi habo buai te dar fikren ong kilong ki khot ki stone gitu ki ong ana dela stone ong ba pli na da keren mono na su dei ba ki jauman ana o pina keren ki jauman ang tul ki lega tang ba the same thing they will do kin le ka ju te hang tu kin pan map efisi spasen hadin da fila de map fila syo eki kilak pat kedur kadar dai next day kin le dai marsin latte tu jajin te kilong yeng ki ba thar usha ki suthu bai kata nga de we ha pedeng kita namar ngadon ki bah yeng ju nga mo ki balangop ta mga ayu yu blei ba mentai ki lalai lut mo ko we kelong ba ke department o ke government jungi mo kali bandon ia kini ki government rehab center ki ba lani ban khot ban ya kinu ki ban wan ban sing ya kani haki district kam hai kani tang bakadi ban long in cheapest rate mo namar ki mi ki pa jungi na po ribhoi lani na po nakasti jela ka jungi kya pha shi kon shabar kya pha shi mumbai kya pha shi kolkata mo iben hago apo goti ngi I bingin I lumbai social media ki don ki rehab ru ki bale ben ye ki ba treasure ba te ngi di ben yo ki rehab ki ba biang kanang ba ki khun jungi ki samla jungi ki lait na kani ki tadi bandon pi ke jing sim khia ro na government hoi kala sim khia ngi tip ya kata nre ban pej pat ya kita kalenti ban wara pat haman lagi desek badi bandon ki rehab kan kanang bakan ya rap kan ya kini ki kimi ki pa ki baduk nomor ki ngani thu ipi ki khana ibadi drugs ki barus pa kimpoi rehab pulmar kinang bandi ki tu kan ki baduk ki balong nakalong ya ki baduk kan ki tu ki jot pa bar under lajat maki kimi ki pa kim don lat syo senai bai bapli ki su jau man ki su sim karam ka sya ki de ka e ka baki don tanam tai khun kelapan kadi kata ki lali thep po rehab wan biang umi biang pi uni drugs ulong kupta ngai ken mangalai yela de bangal pet bahayeng bat abalawan na rehab ru la fimla ban tiker nei syatan biang ki ngop biang kumju double ki ngopan tak ada gitu shibun nilai keren oke tenre gimat kitang bunba agi ban kam ni keren tenre yang ko ban wan hagwai pat subject kaban mapi kumu chairman jongga Riboh Tourism Environment and Development Forum ki mat lani ki sinjam ki badon kam ba pilashim na bata ban kentiu ki kam jungok kai perthai kem jungai perthai hang ne po ka district jungi pat lok ma kun thuplang no po ka jalla jungi ti nadu ka jingdon jonggi homestay ka jingdon jonggi ki tourist guide nanta ki jaka ki brang thamai ki bale se ki ba klempat wanra ha ka jing ithu jono ki brang thamai pi kai pi la yuna ka sengjong kata kade ba khosan baro ngaro kwa hibanya share lo kata nomor ba nilaya don hakane ka Riboh Tourism and Environmental Development Forum ni form ya kane ka seng haw arja khatar don we samla division Malay mga rekat baga tim ya don lang ta ngila ya form ya kene bat ngila penya ya kene haw arjar khalai ngila register ka ngila sedang ban ya tre to po don long chief minister Dr. Lepang mahe bal akhlan te ngila ya syahmat ban ya tre ban pelong ki awareness program kumta tetap every year ngi pelong baik ngi muju penduk ya ka program mujong apa ka desek bat namar ka aims and objective ke jungi ka long ban promote ya ka Riboh desek balai ba Riboh desek kan sa siapo kadiban kiulang kalian ka tourism sektor namar ngi I po is kasil sa west banta sa jaintia mo ani kajing mi kini ki tourist spot mo ki jaka pikai ki jaka songkai mo pan ngi sukmen ba kaneka sarkar o kasimkhia ai kuble ya ka tourism department leng bau minister leng bau chief minister ba kila simkhia ba kaneka tourism sektor ba sisa kala improve hadu kata po ka jela ka jungi mo abangi lek cheno ngi pitip ngani thu ipi nga si snobishni bahai ko we kalong kala bangalek city siapo west city siapo Jentia city siapo Jentia Hills bangalek pikai gitu ki sat lani gitu ki wa satu nga I hang tu ki tho ki makami kene keleng ba ka skip MGNRGA te NRGS yang itu ka skip da ka tu ka scheme ki snai gitu ki footpath ki barkhoi ani kajing internet pi kadon kajing renti te nga sim ya katu banwara ya katu siapo ka district la jong hang ne po Riboh ban ai men sim ya ki nong song snong kan ham tam gitu ki
karat lane kila belong ki rushimet lane kila badon ki society lane ka seng samla shnong ki badon ki shnong ki badon ki long ki bai tanat apo ribhoi kanoi fi ka ribhoi ka de ka we ni ki district ka basbo ba ka bobleu la ai ka jingker ku ho ngim don than ku badon sha east sha west ki shat ki bano rumpom ki riat ki babon hari ka ribhoi pat ubleu la ai ka jing internet ka maryang bat ka jing jerngam jong ki lom ki wa bat ka jing sbo jong ka khando kata ka de ka bakong san ba ban ngadong epe bar khot ki bri ki badon pok jela ka jui man ta ki le phet poi lu chpo bhoi banwan ye thung banwan ye tada mo phin pe ki war hang ne ukwai ki ding so ki babon man ta pok district ka jung ki long lot phi ka ne ka de ka we ka bangi kwa ban ra ban fokus na ka leng ka tourism ban promote ye ka tourism pok ka district ka jung mar ngan ong ye phi ka riboi district ka de ka historical district la bonong lo man ba phirung man ka snong kan don be ka khana tang barim jong ki kani ka snong po ka bang don uti ulum kenya ong ye phi udon la ka jong ka khana ki don ki krem hang to bat ngan ong ye phi ki don ki wa ro bita ka wa tro ka de ka wa ka ba ki breu ki wan man khwai ki tur ki di ki part of tourist ba ki strot ban le khwai phi kum ki tu ngi ban promote itu ki jaka bat ngi don ki jaka ki ba don nam sisa udon uni ulum englong pipik ngila pelong gitu program ngilik trekking situ utu udi umau bujan long ku ulum kelang bat ke bapla lor tu umau kolong bekidon kiding bahe kan bat omde tang kataru adon ka historical hang tu how tu mau kilap yu besen ki pom yu tu besen bola penbam do pelat ya kita ki jingtung lane kita ki merat ki badon hakate ka jaka ki syong ki right na harpati teki pom itu besen but itu katu kadak besen how tu mau kadang don kitu kidak ki belong pinda internet bah itu kadak pinda lipen te mesti tak kataru kadon ka khli jung tau bu ya kata ka khli jung ta rendang jung to besen kadon wi ka khli to makala kalamau itu ni sudon idak liat angta ba kitep ya kata ka khli angta kyo ka khli jung to besen yo to besen bahe ba kan te but nang ta phila ban i ka sunrise ka internet ba kabami na ketika sinong umsaw nong bri ka sngi ha ka pendale au November au Desember kan no baje ka to saw siteng san baje ka pilai itu okay hang tu ka don la ka jong ka jitam dei tang ne pinlek mentafi inte po spo umroi seteru katu ka view ko internet ba mo mala ban i ka sunrise babon da pinlek na mau hati nang teru pin i ki sunrise pin i ka jing internet jong ka mariang te karo kemi kas umroi itu ka mau thai yes kato pi kini bro khoi bangan ong ye phi kari bhoi jungi ru kadon ka snong ka ba le khoi ba ka snong yam khon ngai khuble mo ya ka department jo ka napo DC ki por mesuar kat ka jitri lang jong i sar umdor bolong u CE manta mo kumno jong PhD kumno ba ki pelong ya ka snong bakan mo ka jinga trilang ba ka snong man pelong ya ketika senong ke bakhoi ba lang baka sanitation kini kita ibabon ba ban ia lalek mi ang tengi lai sim interview nganget ba phiru phila don lang bi ngel lang kalau long sha ka ba internet ba to ka senong te kum kitu ki senong i kwa ban promote bagi I men sim ro i ki senong bale ba kene ki festival na kaliang kari boy tourism ngilale be na du arjar khan rio ki program ki berit ngile arjar khan rio ngi pelong i kamar ngar lake site festival kamar ngar kapung marngar hadin bengina pelong ya kene festival kumni wan ki turis but hanu bangi pelong ki program ki turis ki wan bet but ka pineapple festival ka baka sarkar jila jungi kala simkhia ban pelong ya kane ka tamasa hadeli manta kadi ka jing sedang kadi boy mangi sedang nang ni nakari boy tourism environmental development forum ni trailang bagi nong rap ni pelong ya ka pineapple festival tingai kublai ki department ki balai rap yang Indonesia ngim sim layoท่านก็จริงรับนักtourism department lah ni nang tay nre ki ai kena kan sai nre kadi tang ka jing ya contribution ni ki perlok bengi kwa ban kentiu ban promote ikini nambar pi ka Riboy district ka don kumang oi pi ka long historical ba manta kani unikani ka ayom mentau Julai udai ubenai ubami bau sok turun mo mentau di ubenai mentau senam ngi miele so ka festival mar ki babon plat ikam ki bangi support ki misal lala so ban pelong ngi sampai ki senam manuan te uni di ubenai uba ka sarkar ka di bersutu ba bagar di boy ka penmi bhai unu sok turun pi ka jing ai ya ka we ka snong mau prokum ka pineapple village ngi da don kam te ngadang ya keren begini ke bagi pelong ke pineapple festival ngidon kam bagani ke snong khra ka pamber kini kita bar khoi bodon ni kisong ki di bandai ki fight pineapple village
pineapple bin marba uni usut tu umi bahan ni tiang bang ubang bahan tanah nong kera nih nang te nong kra na pam bir na pam nong terlau kan ni bah pokok karat nolong do kan ni ubang bah umi nang ni pokok syaro umi ka riboy ka ruspa bi usut tron na gitan marngar umi ni gitan cewek ru bebon umi tangba mentar ka diga yeuba jong usut tron ki pedegi kam ki ba pidang pentelun sekamat ki ba pidang kemilanti ban bahas isu ya ka tourism hari boy kum ka forum hi ngitrei ban promote ka tourism ban le si kisnong ban ai ki awareness kam tam itu kisnong ki badon ki jaka ki baitanan ban khot ban aware ya ki lari don kano ka jingkwa ban bakin promote itu ka jaka ngi don hakan ka forum ban yarap ya ki ban ngi juarap ya ki ban kumno bakin ban apply bakin yo ya ka homestay bakumno bikin yo iki resort bikin sina ki swimming pool kini kita ki babon ki scheme ai khublei ka sarkar bakla panmi gitu ki scheme mo ki CM evaluate kini kita ki prime kini kita ki la bandai ni ju encourage ki bikin lek be seta bikin wat hi bikin long slor hiru te mentale te kene kan solve ha ya ka jingbam yo kam yo jam mo ki khun samla jungi ki ladep ki degree ki ladep ya ke bachelor ki MA ki master hanre ki mi okam yo jam te ki hab hi ban phai khmat ngi ong ngi encourage ki pe ya ka business ka riboy ro kadang don kam ban promote su ya ka tourism namar ngi don ka historical kawi ka snong ka don la ka jong ka khana bang ngi don manik raitong umi ne na po riboy kaling makau na po ka snong raitong nang ko ka khana ka ba sutanat gari ka si jentia borok kawi ka ngila pule ya ka ban kata kalami ki film te kum kita ki bangi hab ban penslur ya ki kon sama jungi bakin wara nam te ya ka baladon lupa bakin nang persutu syabat sakwe kan itu ipi ka culture ka tourism cultural tourism ka dei ka ban klan ba po ka district jungi namar belai ba ka cultural ka badai ka traditional ka badon po jungi ha po riboy ka dei ka baklan ba la ngi compare with district kene ka right ka badon po riboy district jungi kilong ki badang pek ba kumno ban tengkai ba ya ban penim ban penek pensa ya tu ka jinglong traditional poron ndai ka jinglong ki kumno ke kum im ki bru machwa ke te kata ka de ka long la ha ko ka shat ni don ka jing shat la ka jong ka shat na ra kan thei ayu re ka shat swat ayu re kita bar khoi ki don ha ki tu ki festival ki jong ki tambah ka festival ka badon po riboy ka de ka sajer kane ka sat sajer ka de ka weni festival ki bar haki right bar khoi ki badon po ka district ka jungi ngi klop lang bang aku ban apil ru bakini ki right ki badon mentai ki haban form ya kane ka society la ne ka group bakin pen im kane tangai kane specific ban ya keren ban ka department na mudisi ba kin pelong be kane ka program every year system kasat saja ngakan mau senton itu jung perkat ba karat nong po ka penlong la ka jong karat nong kra la ka jong ki khat rat nong long do la ka jong tela da ngila ban wan ra ya ka shat sajer tang sin penlong system penlong ka wow kata ka banga kwa banga ngangan itu ngila khot itu meeting ro ngila pelum yin re kini nang ni jungi kim sim interest ba ipor musak prasna mencuang ngila khot ikene mengila pelum pelang teh ki bawan gen jengai ki wan kat ba kini nang ne kim dalok interest sana do kata tinggi don kam menwara ya kene teh ka we ka festival lada ka we ka district ka yo pe nong krem is kasil ka sat nong krem ka don ka sat weekend ka don males ka riboy ro ka di bandon ka sat saja bat ya ka tu ka singi di ban ai cuti po ka district ka jugi bakan long ka festival teh kemut ki toris benabar benar sor ki bana is na west kinuan ban ya tip bat ka jengrus pa ka jungi hane beli ka ni ka bangap ngasi kwa ba bangi promote ba ya ka ni ka tourism sektor ka long ba ka bam riboy jungi ha bangi set bam yin da don kami ki kiu ki siang dan be ki si kita ka long ba ki jingbam ba don po ki si ki long ba bang ba ni juilek ben pelong ki program ni lek ki camping ni lek ni kita ha ba ki wan ki toris na bar ha ba ki mat ki ni jingbam jungi wow ki ong Masyat tentang sik. Kita ong wow, babang pelan. Bat sakaway kalong ba, ngidon kam ya kini ka district ka jungi kan, bikin ong penyak po ka district le khamtam kinong mi khmat ka jungi. Bikin keren ba kan ni. Baka riboy district la di ban ai nam yang roi. Riboy district kum ka bambu district. Bambu. Pi ha ngam tip tamba ude usni usit kan, ubasalan sabar kan. Mostly umi nang ne napo district ka jungi po ka jela napo riboy
man kamit pin iri ki spas pa kali khat arshaka ki lawan thang to po shamangla sharum ki la stok ani usi te don kam te ban ai ro ya kan ban declare kan as a bambu district bambu district bambu district subang kan te ngatrai ngin penkut daka ai weji keren balkot trai ngam kan mau kisna mayu piang election te kadiga MDC election menta pada balaya dagi bun snem pirang don em gejemut ban yang election pihak pat ngam dan syuk menta ka politik so ngala nado ba la wan i la song thaj mahe Dr. Lepang bat ngalayo banyarap yu meral kini ki a tangba menta te nganum don syuk hal politik skinum lait mo ngandon tangba nganum mi syuk syakmat dangami baknaro kadum long syuk daga tukal lenti ke banga jumi mensuar bat mentang orang pi ba kerta kelayak asin sem ngeladap nrupo te kamu ngahap ban ino manghap ban concentrate baka family kebaning kong kalong bang ngabu yubling ai ngu yublay ki baro namar ba ngalong kumni ko bang ngalong ro de jing ai ki jung jing ku jung te ngasuthu ba ni dong kam ka politics la ne ka kam snong la ne ka ngihap ban don ban tatang ba kanum long syu ku bang ngajulong mun swak ke de ka tai te ngi kwa ba ka jing kala kan wan kinong mi khamat aba ki sim ya kan ka senjam ban ayu kin tri ho ka kam ki oi ngang lai le election ngang la de le hau ajar khandai na tri sitom na ajar pra hau ajar khandai nga ban le election kan jing khlut la banyak atu po tem le hadin kata ngi be biang don ni tang ba sungu pat ba ki kim don ka jing sniu ngi ya ka lenti ka babej bat ngi long perlok haduk mentang ngim don kano ka jing surut ani ka jing sun kata bro khoi long ka jing ai ka ublei ba ngi long kum ni kade barok kiri ki jimpet niat start jong ublei mo laga jong kapor laga jong ka samoi te ngatrang Indonesia bodong se kebakhadu ngako pat pau jong ublei pi rang ba ublei shibun ka por jong pi ba pila ai ka por ka ba padang jong pun kam jong pi le sing ila shim ka por jong pi khambon tenadu ka bangi pen kre man pen biang ka shong ni tai bar khoi te ndep na trang ni disha to ublei shibun bangin daya kedo biang sai sin ni penkut dak ni gejing kan ka bangi ong ublei shibun pi barok ki porlok ki bapej ya kan gejing kan jong ublei shibun pidan ublei shibun don don gitu ublei shibun